Paidbah baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video ka jong ngi. Te mynta ngi don ha kane ka shnong Umsiaw harud Umiam. Ba ki trai kiba tyrwa ïa kane ka pynthor, ba kane ka pynthor ka pynmih kba kumba 18 ka khyndai muna eiei. Ba ka dor jong kane ka pynthor ka dei tang 12 lak tyngka. Bad lada phi mut shim ïa kane ka pynthor, ki trai ki dang duna. Lada phi ïa nujor bad kiwei kiwei pat ki pynthor, kane ka pynthor ka long kaba dang duna dor bha. Bad mynta ngan pyni ïa phi ïa kane ka pynthor. Kane ka pynthor ka long kaba itynnad bad kaba madan bha, bad ka um ruh kaba biang bha. Bad kane ka pynthor ka don harud shnong, bad da ïaid kjat ruh ka la jan bha, bad ka kali ruh ka lait haduh ha pynthor. Bad lada phi kwah ban tip kham riah shaphang kane ka pynthor, phi lah ban call ïa ngi ha utu u number ba ngi la buh hapoh ka description ne ha ka video. Khublei shibun.